Khasi Hills Autonomous District Council kadang ap ya ka kaipat pha tokit haki bullet enforcement halor ke jing pentre ya ka roadway nariat laban shado shlong pik ya ka ne la ya tho de kinong ya lam jong ka joint action committee against the Shillong roadway project ka ba dai ru ka jing thmu ban ya da pen ne pen sa yo lom Shillong bat ki umbam umdi Habakran shagila pathai khobor hadin ka jinglet IT jing tho bat ya kandu yo CM ka KHADC uba Tony Winston Lingdo kinong yalam ke JEC ki bakin thop ya ka president ka kong Deborah Marbanyang ka Dr Linda BR Marbanyang General Secretary bat ki we ki dakhat kila ong ba ka jingthmu ba ya kandu yo CM ka long ban kerpat ban pinsange shwa ya ka Shillong roadway project nariat laban shado Shillong peak namar ka jingbom pat yo jong ka KEC International Limited Tantia Construction Limited JV ya ka license khaye na ka council kile tho ba ki nong shong shnong na ki prador ba shnong hapo laban area mat ki khun ki hajar hapo ka hima malim ki pen pau ka jing sokhia halor ka jingta jorganika project ya ki nong shong shnong kham tam hapo ka sor shlong baro ka we kumta ki lakar pat ki nong shong shnong ka sor shlong ba kin yami ban persha ya ka ni ka project ka ban kta ya ka me maryang ki telong umbam umdi bat ya ki klau ki batam Kila pen shairu bakim dan jingtep AA halor ka public hearing ka bala penlong house nam arhaja arpuar barkum ta na bakim tip shaphangani ka project ki klammi na do menshwa ban pen paw ya kijing persha kila pen paw ru ka jing ai khuble yu MDC uba Ricky Shulai barkum ju ru kila kerpat pat yu MLA uba dei menteri sarkar bo unshim khya lam ya gane ka kam na ba na kaliang ka JAC kala dap pan pha sha ka jing tho sha uba sanbor Shulai Kabangi wani tendo ya UCM mentaka sri kalongba in bodien halor ka topik kabangi ngiyeng hakini kisni ki belada kila yoi bangila lek chakati kajaka hakaba kila penkhala me gitu kidien di hadien ka topak kila penlong ki jingelang bat ki jinge sulok bat ka penlong yengi banwani tendo ya UCM hakani ka sni ban bodien ken ka issue ka step ka bangin le nang di sakman namal ka jingkeli ka babon hi ka ongengi ba balay si balay Islam balay yang ka tapor u i ba polling do i ong ba ka i ong i question ya ka timing of opposition nang tapade kita kini ki baro kimi ka basong si ka long ba niru ni kendet ngimtip ya kini ki banjang te ya ka rope project ngimtip ba kanlong kumne kadai hadien bangi UI ya ka jingpen khalam ni kidien hadien bangi UI ba kini kidien kila sedang bandrut sedang nadu nang ni natrai bat menta kelas sedang poi siten dei hadien kata bangi sa kendet penril ngin sa sngong thu ya ka jing penjulor maryang bat kumnu kan kata ini bat kani koi ka jing keling akwa ban bu kelai ki haba phi UI balai phi pat phi mien kan ni tengiyen ken menta ngi kren la sisni anda lasniu kamaryang anda ki kunjongi ki bansawan kin ong ba baleng ki kmijongi ki manshwa jongi ki bi ki sha ban penjulo ni ulum manga bat ka kunhun jongi ngimnum dan jing ngongsi naman ngilayen bat ngilakren kabas ngongsi kan salong ya kitu ki bas ngapjal kin kipa habang ngilayen mentaru hakajaka bakin ya support yengi hendai ki bo jing kelipan banak majungi kajing keli kalong babalai ma phi ru khimiang lam haba phi phi i bagi khalam ki din ba manging mi i ma phi phi de ban yang so ma phi ken nin support ya phi ndai ka jing ningo kalong ba ndala yang mangi menta bangi i de kate kamariang i de umum sulong ngim persha development ni kwa ba ka rizungi kan kiyo ka jala jungi kan kiyo hendai ndai da ka ba pensniu ya utei umum sulong ba besar ya ka ser sulong baro ko kata kawe nga kerpat ikinong song snong do kasor slong ban snow ha ban ya mi lang ban ini keren ban ini yeng ban ya da ya ulum slong balong unong ya da jong kasor slong kani in sapen shai shu i president jungi ke i la ong hani ana galiang ke jungi habang ilawan itu do yang CM tiga i biho ini yang baila ada pha ya ke enforcement dia kamenta pat ida ong ba idang hapan up ya ke buat dia nakalang hi ke jungi ba ke district council kin selek ya ke badon kam dia baburam ma ya i MDC jungi Ricky Shulai
namar ba mai la mi khmat mo mencem snam ba idan gajing snau khia ikini kita long umbam umdi namar ba mai ru ila le ling ba ki media mo ila ba ila le ban ai ka petition shaga government hinrei ka government kala shu ngap jar but kala shuja la shuja ti takadaw long ngi kum kinong song shnong ro long ngi song si la ka pendingo ro yang ngi mo takadaw long ba ka pelong yang ngi ro bengin mi shakmat dia kawe rumah na i ngen ya ka jekli jeng i ba dia ni haban ya kata ya MLA badan buram jengi ngem pat dia kendo dengan la syupha lang ikan di shiti shi bengila pentip shi dia ka syong hai ka rai ka syong hai ikwa ban support ya kini kita long umbam umdi dia ka syong hai baro jangki sengken thai ti kishnong baro namar bangi te bau ni ulom shlong ude ulom uba besar ya ka umbam umdi ya ka shlong hi bar ko wai umde tang ya ka riat laban bar pelun namam ni iba kini ki telong umbam umdi ki baladan nado ke ba men hendai men thai ma bo blei la kar khui ni ka supply hi ya ka shlong hi bar ko wai wat ka malki ro ka yo nau te u na kijat jong ulom shlong bat kum jo ya ki ka yodo kini ka mau prem kini ki chayao nang ta pat karat samthia nang ta ka wa ingdo ka mau khar ti baro kini ti nganget ba ka jing yang juni hang ni le kum kilong kami te kam de ba ni di om tang mangi ha baro ni di om na uni ulom shlong bat lada penjat hi ya uni ulom shlong mut kan sadan ka jing linear bat ka jing dat penyat dala adap ka harndang te shwa ban ja kita ki aka ngakar pat ki nong shong shnong baro ki rangba samla kan thai ba chinrang bengin mi shakhma bengin shim ni kan ka jing snong kya ba ngin preserve bat ngin yang ka wei kum ki nong shong shnong jong ka shlong hi baro ka wei ba ngin pensa penne ikini ki umbam ki umdi ki ba oblei la berkoi mi kum tidong shong shnong mo jong karyat laban darbar pelun tingim dan jingtip ru em ya kata ka public hearing but dia kata ka public hearing ti ni ru ni haban ni sa ha ka umdum ya kata ka public hearing namar kam dan kanu ka long no kata ka evidence ma ti ni ru ni haban bu ya ka jingkeli sha kani ka tourism department bat kumju shaka riat laban darbar belun mapin hapan produce kita ke resolution menu bala pelong ya kita ki public resolution ki attendance sheet ki media clippings bat kita ki ya kata ka public notice ma mapi ai shingi kum kita ki khon ki hajar jong ki nong shong shnong jong riat laban darbar belun Dina kalian ka jong ka district council hi ka i CM ila ay assurance ni kung ki member jong ka jack hi bro ko bai ong ba yak ai ka ba i di ban le ka bakat kom ka kandon jong ka district council yak ai ka ba i di ban le in sayad sanang le ka ta ba ya ka ba menta hi ka shulong ba ka assurance ka jong i ka long ba ba ila adap ya ka ban tha ban survey ya ka te ka jaka harigat ki enforcement ki jong i ba ya ka report ro ni slow thu ba kalong ka ba kam ya ha pat kum kata ka jing ai jing khen ka jong ka government gan ti kita ki ni na kalian ka jong ni slow down ka jing kermen bat ni slow thu i ru ba le si na kalian ka jong si em ru in ai ka jing trei lang bat ni ka chat kan ti bat ni da kermen hi ru ba ka ni ka jing persha ka jong ni kam dei bani persha ya ka development kalong ka jing persha ka ba ngim ni kwa ban pendu ya ka ai ka ba ulong shwa man shwa jongi ulari ula sumar brush ka tu ni ba kham tam e ru ni da kwa ban penne u te ulong shlong mar bali u dei ulong u ba ki kendai tali ki ki bala ai bam di yang ni nak kata kadang ni tip yau te ulong shlong ko ulong u ki kendai di kendai tong ti kan ni ka kalong ka ba na kalian ka jongi ni kan ni ka benta ka ni yang scam bet ba da long kat pa long jakat ba jaru lada ka government ka kwa bande persya na ka benta ka ni garu buit ni kilong kami ni ki kin thai ni yang persya la ka yap la da de yang ni ban yap ni la da ngi de ban emru henry ngin ban sing hapan iwat ka boru bangin persya ba ya ka government ba kanum dalay ru kan hapan sangya ban pen urlong ya ketika project hantai le se kali ngim khangi ni umdei bangi persya project
ngim di bingi persya development ka project ka development ka laban wan ha ka jaka bat kan ka babiang baka nung kta ya ka mariang baka nung kta ya ka laway ka jong kod fixing ko jani